Namar ba u la long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat long marryngkat bad U Blei, hynrei u la pynsuda ïa lade, sngap. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation. The Bible says he emptied himself. Te kawei na ka dur jong ka jingsngewrit ka dei kaba ngi pynsuda ïa lade. Amen. Emptying yourself. Sngap bha. Ban pynsuda ïa lade kaba mut ban buh nyngkong ba ka thong jong ka jingsngewrit ka dei ban pyrkhat ïa kiwei. Amen. Uwei u briew jong U Blei u ong kumne, u ong, humility is thinking more of God and less of yourself. Ka jingsngewrit ka dei kata kaba phi pyrkhat kham bun ïa U Blei bad phi pyrkhat duna shaphang ïa lade. To. Amen. To sngap bha, ngan ïa shu shu shakhmat. U ong, hynrei u la pynsuda ïa lade, u la shim ïa ka dur mraw, haba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew. Dkhot kaba 8, u ong, te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade. Sngap bha, u la leh rit ïa lade, sngap bha. Nga kwah phin ïohi kane ka kyrdan kaba U Jisu u hiar, sngap bha. Nga ïohi kane ka dkhot mynta mynstep haba nga pule kane ka Bible, sngap bha. When I read the scripture this morning, it just blew my mind, sngap bha. U Jisu u dei U Blei, u la pynsuda ïa lade na ka jinglong, na ka ikhtiar, na baroh kata kaba, ka privileges, kaba pynlong ïa u khun jong U Blei, U Blei, ka Bible ka ong u la pynsuda ïa lade, u la hiar kyrdan, sngap bha. Phi ïohi ïa katu ka jinghiar kyrdan ka jong u? U la kup ïa ka jinglong mraw, sngap bha. Hadien nangta ruh U Jisu u la nang pynrit shuh shuh ïa lade, sngap bha ïa kane kawei. Ym dei tang ba u pynrit kum U Blei ba u wan shapoh, ka Bible ka ong ha ka rukom kum u briew ruh U Jisu u la nang ban pynrit ïa lade. Hallelujah. It's one thing, sngap bha, it's one thing to humble as God, it's another thing to humble as a man. Hallelujah. Kaba mut ba ngi lah, we can relate with Jesus. Ngi lah ban don kata ka jingpynithuh ryngkat bad U Jisu. Lada U Jisu ngi ong u dei U Blei, u pynrit ïa lade, ong la sngewtynnat ïa kata. Hynrei kum u briew ruh U Jisu u la pynrit ïa lade. Kaba mut ba lada U Jisu u pynrit ïa lade, ngi ruh ngi hap ban pynrit ïa lade. Hallelujah. If Jesus humbled himself as a man, that tells me that I need to humble myself. Amen. Amen. Sngap bha kane ka mynsiem kaba sngewrit, ïa shah ban nga ba kane sngi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sngewthuh ïa kane, phi peit ïa ka jingim ka jong U Jisu. Kane ka dei kawei ka quality, kawei ka jinglong kaba na U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba ka dei kane ka jinglong pleng kaba U Blei u kyntiew ïa ka jingim jong u. Hallelujah. Ka dei kane ka jinglong pleng ba U Jisu, ym dei tang la kyntiew ïa u, u leit sha dujok, u kyrwit ïa ki bor jingdum, ka jingsngewrit kan ai bor ïa ka jingim jong phi. Amen. Humility will give you the strength in your life. Hallelujah. Sngap bha. Amen. To. Ngin leit khyndiat sngewbha sha Mathaios ka lynnong ba 3, dkhot ba 13. To shuwa ba ngin leit hangta, namar ka por ka lyngkot, nga, ka lyngkot, nga kwah ban leit wut wut sha kaei kaba nga don ka jingthmu, sngap bha. Ngin leit shuwa khyndiat to Mathaios ka lynnong ba 3, 13, to peit bha. U Jisu, ong baroh, u pynrit ïa lade. Say, Jesus humbled himself. Amen. Ym dei tang ba u pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei U Kpa jong u, sngap bha, U Jisu u la nang ruh ban pynrit ïa lade ha ki ikhtiar kiba U Blei u la buh ha ka jingim jong u. Amen. The first humility that we see in the life of Jesus was towards his parents. Mo, U Jisu u pyndem, u kohnguh ïa ki kmie ki kpa jong u. Ha ka por kaba 12 snem, ha ka gospel ka jong u Lukas, ka Bible ka ong ba u leit sha ka temple man la u snem, ki hap leit sha ka Jerusalem ha man la u snem. Ha ka por kaba u dap 12 snem, ka Bible ka ong ba U Jisu u la shong sah ha Jerusalem, u don ha ka temple, bad ka Bible ka ong kumne, u la shong, ka Bible ka ong, u la shong hapdeng ki nonghikai. So when Jesus was in Jerusalem, the Bible says he sat among teachers and sat and listened to them teaching him. Listen to this. That means Jesus was teachable. Amen. Jesus was teachable. U Jisu u pyni ba u dei uba lah ban shah hikai ïa u. Amen. Mathaios lynnong ba 3 dkhot ba 13. Are you there? Matthew chapter 3 verse 13 says this. Ynda kumta u Jisu u la wan na Galilea sha wah Jordan ha u Ïoannis ba un ïoh pynbaptis da u. Sa ba nga kwah phin ïohi kane kawei. Ngi tip barabor u Jisu u leit sha u Ïoannis u pynbaptis. Jesus met John the Baptist so that he could be immersed in water. Water baptism, dei ne em dei? Hynrei nga kwah phin ïohi one thing about him. Jesus went to a man. U Jisu u leit sha uwei pat u briew jong U Blei ban pyndem ïa lade, sngap, to humble himself. Why is this? Balei u Jisu u leit sha u Ïoannis u pynbaptis, sngap? Ym dei tang ban pyndep ïa ka jingpynbaptis, sngap. Not just to get water baptized, which is very important. U Jisu u pyndep ïa ka jingpynbaptis ruh, u ong ban pyndep ïa ka hok baroh. And one more thing, he submitted to an authority before him. Because John the Baptist was a prophet of God. Amen. Amen. U Ïoannis u pynbaptis u dei u prophet jong U Blei. Te shuwa ba un sdang, before Jesus would start his public ministry, he counted important to go to another man and submit himself. Amen. Hallelujah. U Jisu u pyndem ïa lade. Ong baroh, ong ha u Ïoannis ba un ïoh pynbaptis da u. Hallelujah. Tang ita, that thought I want you to see, that Jesus humbled himself. That means he had a humbleness of mind. U Jisu u khlem ong ba, oh, nga dei U Blei ba la wan na bneng, nga la kup ïa ka jinglong briew ban pynim ïa ka pyrthei. Ngam donkam shuh ïa u Ïoannis. No, he went and humbled himself to a prophet of God. Amen. Amen. Shuwa ba un sdang ka public ministry jong u, before he began his public ministry. Amen. That's the mindset of humility. Haba pyndem, sngap bha, when you talk about humbling, ban pynrit, lane ban pyndem ïa lade hapoh ka iktiar, you're not looking at how great that person is. Amen. But you're honoring that place that God put before your life. Halor jong phi. Amen. So when you humble authority in your life, haba phi pynrit ïa kano kano ka, phi pynrit, phi pyndem ïa lade hapoh kano kano ka iktiar, phi burom ïa ka jingbuh beit buh ryntih jong U Blei. Ym dei ba uto u briew u famous ne u long bakhraw, ym dei kata. Sngewbha. Amen. You are honoring that position of authority that God placed over your life. Hapoh ka jingim jong phi. Amen. To, leit sha Mathaios lynnong ba 11, sngewbha. Mathaios lynnong ba 11. Ngi baroh ngi la pule ïa kane ka dkhot, ne em dei? Sngap bha, u Jisu u kren shaphang ïa Matthew chapter 11, verses 28 to 30. Ngin ïa pule lang, sngewbha. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Sngap, dkhot ba 29. U ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, to hikai ruh na nga, nga uba lui lui. Amen. Jesus said, "I am gentle." Can you say about yourself that you are gentle? Phi lah ne ban ong ïa shaphang ïa lade ba nga dei uba lui lui, uba jai jai, bad uba rit ha ka dohnud. Listen to this. Uba rit ha ka dohnud. Amen. Ong ba, uba rit ha ka dohnud. Jesus is talking about himself. Lane ong u briew na, lane ong, ani Jisu u khlem ong ba, eh, nga leh shibun ki kam bah. He could have said all of that. U leh hi ki baroh. And he chose to talk about the character he had in his life. Amen. U kren shaphang ka jinglong kaba don ha ka jingim jong u. Ong no, nga don kawei ka jinglong. Ong, i shah hikai, sngap bha, ong no. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, to hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui. Ong baroh, ong nga uba lui lui. Amen. Lui lui. Glory to God. Uba jai jai, gentle. Glory to God. Tender. Amen. When you are gentle, you are tender. Phi tip ne em ka jinglong lui lui kane kawei phin ïohi ba ki briew kiba lui lui ki kloi bha ban pyndem, ban pynrit. To yield quickly to the things of God. Amen. Sngap bha, pule ïa kane ka dkhot. Bad uba rit ha ka dohnud, te phin shem kaba jahthait ha ki mynsiem jong phi. Amen. Ong barit ha ka dohnud. Humble in heart. Glory to God. Quick to yield. All right. Ngin leit sha Markos lynnong ba 10. Mark chapter 10, please. Haba ngi kren shaphang ka jingsngewrit, sngap bha, nga kwah phin ïohi ba if this is Jesus demonstrating how he lived his life. Kane ïa dei ka thong jong nga jong phi that we need to walk in the footsteps of our Master. Amen. Ngi dei ban ïaid ha ka lynti ka jong u Kynrad jong ngi. Amen. Ban ïaid da ka dohnud kaba sngewrit, ka mynsiem kaba sngewrit. Hallelujah. Bad phi tip ne em, kane dei kawei ngan pyni ïa phi san tylli ki jingkyrkhu shibit, the benefit of being humble. Kaei ka jingmyntoi lada phi im ka jingim kaba sngewrit ha khmat jong U Blei. Kane ka jingkyrkhu, Markos lynnong ba 10, Mark chapter 10. Mark chapter 10. And I'm gonna read to you from verses 35. Ngi tip ïa kine ki jingjia na ka ktien ka jong U Blei, ngan pule kumba ka long. Mark chapter 10, verses 35. U Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Zebedi, ki la wan te ha u, ki la ong, Ko Nonghikai, ngi kwah ba men leh ïa ngi ïa kiei kiei ba ngin sa pan na me. Sngap bha. U la ong te ha ki, Kaei ba phi kwah ïa nga ban leh ïa phi? Ki la ong te ha u, To ai ïa ngi ba ngin ïoh, ba ngin shong uwei sha ka mon jong me bad uwei pat sha ka diang jong me ha ka burom jong me. Hynrei U Jisu u ong ha ki, Phim tip kaei ba phi pan, phi lah ban dih na kane ka khuri na kaba ngan sa dih, bad ban pynbaptis ïa phi ruh na kane ka jingpynbaptis na kaba un sa pynbaptis ïa nga. Kane ka ktien jingpynbaptis hangne ym dei ka mut jingpynbaptis um, ka jingpynbaptis hangne ka mut ban ïaid lyngba ka jingjynjar, sufferings. Amen. Nangta pat u ong te ki la ong ha u, Ngi lah. Ma ki ki ong ki lah. Bad nga ïathuh pat ïa phi ba phi la tip ma ka history ba u Jakob la shah khrai khlieh, Ïoannis u sa mad jingeh. Dei ne hadien. To. Kumba ki kwah kumta hi. Hynrei U Jisu u la ong ha ki, Ïa kata ka khuri na kaba ngan sa dih phin dih shisha, bad na kata ka jingpynbaptis na kaba un sa pynbaptis ïa nga, un pynbaptis ïa phi ruh. Sngap bha, dkhot ba 40. Hynrei ban shong sha ka mon jong nga bad sha ka diang jong nga kam long ka jong nga ban ai, hynrei ka long ïa kita ïa kiba la pynkhreh ïa ka. Sngap bha, mano kita kiba la pynkhreh ïa ka? Te haba kita ki 10 ngut ki la ïohsngew, ki la sdang ban ïasngewsih ïa u Jakob bad Ïoannis. Ki ong kumno, dkhot kaba 42, verse 42. Te U Jisu haba u la khot ïa ki ha u, u ong ha ki, Phi tip ba kita kiba ïañiew ban synshar ïa ki Jentil ki leh trai khlieh ïa ki, bad kiba khraw ba trei na ki ki leh bor ïa ki. Dkhot ba 43. Hynrei kan ym long kumta hapdeng jong phi, ong baroh, hynrei kan ym long kumta. Kan ym long hapdeng jong phi. U Jisu u ai kawei ka kingdom principle ba kumno ha ka hima jong U Blei ka pher na ka hima jong ka pyrthei. Haba ka hima jong ka pyrthei lada don kiba buh ha ka iktiar ki pyndonkam bakla ïa ka bor jong ki. Ki leh donbor, leh jubor ha ka jingim jong ki briew. Hynrei ka hima jong U Blei kam long kumta. La ka long ïa ki nongïalam, la ka long ïa ki para bangeit, ïa kiba don ha ka ïing ka jong U Trai. Kane ka jingkhot ka dei ïa baroh, bad ha ka hima jong U Blei u ong kumne, sngap bha. U ong hynrei uno uno ruh uban kwah ban long bakhraw hapdeng jong phi, un long u shakri jong phi. Amen. So in the kingdom of God is different from the kingdom of the world. In the kingdom of the world, you lord over people. You are a dictator over their lives. But in the kingdom of God, you are a leader with a servanthood mentality. Amen. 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 Phi hap ban don kane ka jingmut, bad kane ka jingmut to humble. See, you cannot serve without a heart of humility. Phin ym lah ban shakri khlem ka dohnud kaba sngewrit, ngan ong ïa phi. Amen. Te ka daw sngap bha ïa kane kawei. Da phi don kyrdan katno katno ruh, lehse phi don kyrdan hapoh DC office, phi don kyrdan hapoh secretariat, phi don kyrdan Assistant Chief Minister, phi don kyrdan ha kiba pher bapher ha ka jingim jong phi, ka kam kaba phi bat, hynrei ha ka hima jong U Blei, ha ka ïing jong U Blei, ngi hap ban ïehnoh ïa kita ki kyrdan baroh, u khun baieit jong U Trai. Amen. Amen. Ngim lah ban wan sha ka ïing jong U Blei da katu ka juk ka kyrdan kaba ngi don ha ka office, ngan ong ïa phi. Amen. We have to come with a humbleness of mind before God and before one another. Hallelujah. Amen. Ba nga kwah ban ong ïa phi kawei ka jingeh, phi tip ne em, kaba jia ha ka met U Khrist ka dei kane. But we think the position and the power that we have at work, we bring that same mentality into the house of God. Kajuh ka jingmut kaba ngi don ha ka kam ngi wanrah ïa kata ka jingmut ha ka ïing jong U Blei. Ba nga ong ïa phi kam lah ban long kumta, it cannot be like that. Because the kingdom of God is different. Ka hima ka jong U Blei ka pher. Bad ha ka hima ka jong U Blei, ka u bakhraw, ym dei ba ïoh kyrdan bakhraw, ba ïoh medal katno, ba la accomplish katno kiei kiei. Ha ka hima ka jong U Blei, U Jisu u ong, uba kwah ban long u bakhraw, u hap nang ban shakri. Amen. Amen. And serving is not easy. Yes. The flesh will not want. Ka doh jong phi kan ym kwah. Ka jingmut jingpyrkhat jong phi kaba don ha ka pyrthei barabor. Ka ngi ïohsngew mo, ngi bun kiei kiei kaba ïaleh, ka jingmut jingpyrkhat, ka doh, ka jingmut jingpyrkhat kan ïaleh ïa phi ba phin shakri. Kane shah ban ong ïa phi, lada phi peit ïa U Jisu kum u nuksa jong ka jingim jong phi, ba phi don kyrdan katno katno ha ka jingim jong phi, phin sngewthuh ïa kane ka dohnud ba, I am called into the family of God, into the kingdom of God, to serve, not to lord over people. Amen. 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 Hallelujah. Ba uno uno na phi uban kwah ban long rangbah, un long u mraw jong phi baroh, sngap bha. Whoever wants to become great, wants to become a somebody mo, ban long u, lehse ban thung uno uno ka kam, nongïalam ruh, u ong hap long mraw, you have to become a slave of all. Are you willing to do that? Amen. Amen. Sngap bha, khlem ka dohnud jong ka jingsngewrit phin ym lah ban shakri. Amen. Amen. Without a heart of humility, you cannot serve. Bad kane kawei kaba nga ma phi ngi dei ban pan, U Trai, lada phi i nuksa ka jong U Jisu, but he left the splendor of heaven. Amen. Ïa ka burom jong ka bneng. Amen. U kup ïa ka jinglong mraw. Hallelujah. Bad kum u briew u la pynrit ïa lade. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka dohnud kaba U Jisu u don. Te u Paul u ong, "Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. He humbled himself." Amen. He went from the topmost place to the lowest place on the planet Earth. That's our Jesus. Amen. Na kane ka kyrdan kaba shaneng duh, haduh ha tbian U Jisu jong ngi u pynrit ïa lade. Kata ka dei ka jait dohnud nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei u shem sngewbha. Amen. Amen. A humble heart will always, the eyes of God will be upon that person. Ka dohnud kaba sngewrit baroh ka khring ïa ka favor ka jong U Blei. Hallelujah. Amen. Amen. To. A true spirit of humility serves to bless others and not what's in it for me attitude. Ka dohnud kaba sngewrit, sngap bha, ka shakri ban kyrkhu ïa ki briew, ïa kiwei, ym dei ban ong ba lada nga shakri kan don aïu na bynta jong nga, ngan ïoh jingmyntoi aïu. What will benefit me if I do something for the Lord? What is it for me? That attitude. That is not the spirit of humility. Amen. Amen. Ngin leit Ïoannis lynnong ba 13. Jesus demonstrated more of humility. Let's see. John chapter 13, verse 1. Nga shah ban ong, khun baieit jong U Trai, nga kwah phin ïoh ïa kane ka dohnud ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha kane ka sngi. Amen. Amen. Ong baroh, ong ka jingsngewrit. Hallelujah. Ka dohnud kaba sngewrit. Sngap bha, Ïoannis lynnong ba 13. Kane ka dei kawei na ki dkhot Baibl mynta mynstep, tip nga pule kane, nga i ka dohnud ka jong U Jisu kaba phylla haduh katta katta. Phi tip ba kane ka por kaba U Jisu u ïabam ïa, mo, ïa jingkhawai U Trai kaba ngi ong. He ate the Lord's Supper, the communion with the disciples before he went to the cross. John chapter 13 verse 1, let me read. Te mynshuwa kata ka jingkhawai niam ka jinglait, haba U Jisu u la tip ba kata ka por jong u ka la jia ba un leit noh na kane ka pyrthei sha U Kpa, haba u la ïeit ïa la ki jong kiba don ha ka pyrthei, u la ïeit ïa ki haduh kaba kut, ka Baibl ka ong. Amen. He loved them till the end. Everybody say, "He loved them till the end." Till the end. Oh, hallelujah. U Jisu u ïeit ïa phi, leit dujok ruh u ïeit ïa phi. Amen. Um kwah phi leit dujok, ka jingmut jong u phim jied ïa u, u ïeit ïa phi. Why is he saying this? Sngap bha. Namar hangne, i don uwei uba kyrteng u Judas Iscariot, mo? Dei ne em dei? We know Judas Iscariot was here, a betrayer who will betray Jesus. Sngap bha ïa kane kawei. Da phi pule bniah ïa kane phi tip ne em, Jesus, even at the Last Supper, was trying to reach out to Judas Iscariot. That is a heart of humility he had. Amen. Ka dohnud kaba sngewrit ka dei kumne, sngap bha. Lada phi tip ruh don u ban shet kylla ïa phi, phi dang long la kloi. Ka dohnud ban pynrit, ban shakri, ban jop ïa u sha U Trai. Ban pyndem sha U Trai. Amen. Te dei kumba ngi lei te, une la tip lypa shet kylla ïa ngi lei te. Ha biang. Ha biang, la thad kti, la bye bye. Ne ne. Phi leit sha kamon, leit sha kadiang, bye bye. You know, I know that you're gonna betray me, bye bye, right? Jesus made sure. Kane kawei ngan pule kane ka jingjia. Ba sngewtynnat ngan pule lut sngap bha. Te haba ki dang ïa bam jingbam miet, haba u Soitan u la suh buit lypa ha ka dohnud u Judas Iskariot, khun u Simon, ïa u die noh, ba un die noh ïa u. U Jisu u da tip ba u Kpa u la aiti noh ïa kiei kiei baroh ha ki kti jong u, bad ba u la mih noh na U Blei, bad ba un sa leit noh sha U Blei. U la ïeng joit na kata ka jingbam janmiet, ba u la buh noh ïa la ki jaiñkup, sngap bha. Ong baroh, u la buh noh ïa ki jaiñkup. Bad haba u la shim ïa ka jaiñ miat, u la pan poh ïa lade, hadien kata u la theh um ha ka dabor, u la sdang ban sait ïa ki kjat jong ki synran. Amen. Amen. Ban sait ïa ki kjat jong ki synran, ïoh, John chapter 13. Ban sait ïa ki kjat jong ki synran, sngap bha. Ki bun palat shaphang ki kjat, sngap bha. Haba sait ïa ki kjat, ngi tip ba ka jingsait kjat ka dei kaei kaei mo. Haba phi ïaid phi ïeng, ka kjat jong phi ka dei kaba jaboh nyngkong, ne ym dei? Haba phi ktah ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Amen. Jesus came to cleanse you. Hallelujah. To, kane kam dei tang ka jingleh niam, sngap bha, ba u Jisu demonstrate kane ka dei kawei. Haba ngi ong Jesus demonstrated humility, sngap bha. Jesus demonstrated humility. Amen. He demonstrated humility how? In serving another person. Amen. U Jisu u pynpaw kumno ïa ka jingsngewrit da kaba shakri, sngap bha. Kwah phin ïohi ïa kane ka dohnud ka jong u Jisu ha kaba dei bad u Judas Iskariot, sngap bha. U la pan poh ïa lade, ynda kumta u wan u Simon Petros, te u la ong ha u, Ko Trai, me me sait ïa ki kjat jong nga. U Jisu u la ïathuh, u la ong ha u, ïa kaba nga leh mem shemphang mynta, hynrei men sa sngewthuh hadien kane, sngap bha. Verse 8. John 13 verse 8. U Petros u ong ha u, men ym ïoh sait ïa ki kjat jong nga lano lano ruh. U Jisu u ïathuh ha u, lada ngan ym ïoh sait ïa me, mem ïoh bynta satia lem bad nga, sngap bha. You have no part in me. Amen. Balei kim lah ban sngewthuh kine ki synran? They call Jesus Lord, they call Jesus Master, they call Jesus Teacher. They don't understand how this person is willing to wash our feet. Amen. Trai, ngi khot ïa me u Kynrad, u nonghikai, u Rabbi, ngi ai ïa me ka kyrteng, me u Kynrad. Ma me men sait ïa ki kjat jong nga. Cannot handle that. Why? They got mixed up with their theology. They thought, oh, we got authority, so we have to lord over people. Ngi dei ban long kum ka pyrthei, ban shu leh jubor ïa ki briew, ban synshar ïa ki briew. Em, Jisu u ong, I want you to serve people. Amen. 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 When God calls you to the ministry, He calls you to serve people, not to lord over people. Amen. Amen. Hallelujah. Ngan ong me shisien. Lada U Trai u khot ïa phi sha ka jingshakri ha ka kam jong u, u khot ïa phi ban shakri ïa ki briew, ym dei ban leh trai khlieh ïa ka jingim jong ki briew. Amen. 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 Glory to God. And we make sure that in our leadership we do that we are very concerned. We make sure we do whatever we can to put that heart, to stay with that heart. Amen. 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 Namar teng teng don kiba kynriang palat mo. Ïa kiba kynriang hap ban pynbeit hi, ïa kiba kynriang ruh hap pynbeit pat da ka jingïeit. Amen. Don mo kiba kwah ïaid kynriang, dei ne ym dei? Haba ong ba u Jisu u dei uba shakri ruh kam mut ba he is just, oh, very soft. No, he corrected people. Amen. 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 But it was with a heart of gentleness and humility. Kata ka dei ka dohnud ka jong u Jisu. Gentleness, humility, corrected people. Bad hangne phi tip ne em, ngan pule shuh shuh namar nga sngewtynnat, pule iwei i dkhot ba nga sngewtynnat palat ha kane ka sngi Sabbath. Dkhot kaba 9, verse 9. U Simon Peter u ong, ko Trai, ym tang ïa ki kjat jong nga, hynrei ïa ki kjat bad ïa ka khlieh jong nga de, sngap ma. Une u sngewkwah tam beit, to beit ma. Petros ngi u sngewkwah tam beit ïa ki, sngap ma. Ong, Trai, ïa ki kjat pynsum tang ïa ka khlieh baroh kawei. Jisu u ïathuh, uta uba la pynsum um donkam hynrei tang ban sait ïa la ki kjat. Te u long khuid baroh phar, amen. Kumta phi ruh phi long kiba khuid, hynrei ym baroh, sngap ba, dkhot ba 11. Naba u la lah tip uei uban sa die noh ïa u, namar kata u la ong, phim long kiba khuid baroh, sngap ba. Jesus already knew that Judas Iscariot is going to betray him. He already knew it. Te nga ong ïa phi, lada phi la tip lypa ïa i ban shet kylla mynno ïa phi, phi la ong, ine te mynne lei. Kumno kumno ruh, ma dep, la dep, la dep, dei dei. And Jesus was still reaching out to this man. Amen. Sngap ba ka dohnud ka jong u Jisu. Te ynda u la sait ïa ki kjat jong ki, ba u la shim ïa ki jaiñkup, ba u la shong shaniah, pat u la kylli ïa ki, phi ïa tip kaei ba nga la leh ïa phi? Phi ïa khot ïa nga ko nonghikai bad ko Trai, phi ïa ong kaba dei, kaba dei ruh, ong nga dei u nonghikai, nga dei u Trai. Bad phi ong kaba dei namar nga long kumta. Namar kata lada ma nga uba u Trai bad u nonghikai nga la sait ïa ki kjat jong phi, ka dei ïa phi ruh ban ïa sait ïa ki kjat paralok hi. Amen. Amen. To kane kam dei ka service ba ïoh sait kjat, hynrei ka dei palat ïa kata ban shakri iwei iwei. It's nothing wrong to wash someone else's feet, but this is more than just washing someone else's feet. It's serving. Amen. Amen. To go so low that you're willing to wash someone else's feet. Amen. Amen. Namar nga ai rukom ha phi ba phi ruh phin ïoh leh kumba nga la leh ma nga, sngap ba, dkhot ba 16. Shisha shisha nga ong ha phi, u shakri, ong baroh, u shakri um long uba kham khraw ïa u kynrad jong u. Lymne u apostol uba kham khraw ïa uta uba la phah ïa u. Lada phi tip ïa kine kiei kiei ruh, suk ma phi lada phi leh ïa ki. Blessed are you if you do it. Amen. Oh, dei ban shakri, dei ban shakri. That's why it's the spirit of humility that will help you to serve. Ka dei ka dohnud kaba sngewrit kaban ai bor ïa phi ban shakri ïa kiwei. Amen. You will not be able to serve. See, u Jisu u ong, nga khlem shym la wan ba ngan shah shakri, nga la wan ba ngan shakri ïa kiwei. I'm not come to be served, but to serve. Hallelujah. Amen. Amen. I'm going. Let's put it in police. I want you to go best time sama. Namar nga la ai rukom, to dkhot ba 16, 17, 18, verse 18. Ngam kren shaphang jong phi baroh, nga ithuh ïa kiba nga la jied ba un ïoh pyndep ïa kata ka jingthoh, uta uba bam jingbam lem bad nga la rah ïa ka khong rynjat ban ïaleh ïa nga. Naduh mynta nga ïathuh ha phi shuwa ba kan jia, ba ynda ka jia phin ïoh ngeit ba nga long uta. Shisha nga ong ha phi, to sngap ba dkhot ba 20, ong baroh, shisha nga ong ha phi. Kane ka dkhot ngam sngewthuh balei u Jisu u kren ïa kane ka dkhot hangne, sngap ba. Why did Jesus spoke this verse of scripture in the Lord's Supper, sngap ba? This morning some light came to my heart, sngap ba. Verse 20, shisha nga ong ha phi, uta uba pdiang ïano ïano ruh ïa uba ngan phah u pdiang ïa nga, sngap ba bud. Uta te uba pdiang ïa nga u pdiang ïa uta uba la phah ïa nga. Balei u kren ïa kane ka dkhot? Namar u Judas Iscariot um pat ngeit ïa u Jisu. Judas Iscariot was with Jesus' disciple, but he never believed Jesus. Um pat ngeit ïa u Trai. Amen. This would be shocking to some. Ngan ong, oh, kumno kumta, pastor um ngeit. Ngan ong ïa phi, he did not believe. He did not repent. He did not, his heart was not with Jesus. Can you imagine? Lai snem shiteng phi lah ban bud bad no bad no, and your heart is not with that person. Huh? We have a lot of people who come and go in our life. Don ki briew kiba, oh yeah, oh yes, I'm there with you. Yes, I will always be there with you, always in the good and the bad time. But their heart is not with you. Ka dohnud jong ki kam don, sngap ba. Bad u Judas Iscariot, and even at this point, Judas Iscariot u ïakren lut ïa baroh, even Judas Iscariot u nang ha kane ka por. Oh, lada me ngeit ba nga la wan, U Blei u la phah ïa nga. Pdiang ïa nga. Lada me ngeit ïa nga. If you believe in me, hallelujah, that the Father has sent me, glory to God, you would have been saved. Ynda kumta U Jisu u la kren ïa kine kiei kiei ruh u la sngew khuslai ha ka mynsiem te u la phla bad u la ong shisha nga ong ha phi, uwei na phi un die noh ïa nga. Ynda kumta ki synran ki la ïa khmih shaiñ paralok hi bad ki la ïa sngew lyngngoh shaphang jong uno uba u ong. Te la don uwei na kita ki synran jong u ïa uba U Jisu u la ïeit u la shaniah ha ka shadem U Jisu. Namar kata u Simon Petros u la kohnguh khlieh ïa uta u ban kylli uei uba lah ban long uta shaphang uba u ong. Dkhot kaba 25, verse 25. I'm about to finish with this verse. Then we'll go to another verse. Te haba u la shaniah lyngngeh ha ka shadem U Jisu u la kylli ïa u, ko Trai, u long uei? U Jisu u la ïathuh, u long uta ha uba ngan ai shi dkhot ynda nga la wieh. Haba u la wieh te ïa kata ka shi dkhot u la ai ha u Judas Iskariot u khun u Simon. Amen. Ka mut sngewbha. He was reaching out. He was serving with a purpose that his heart will turn to him. Amen. Are you listening, church? Haba phi shakri ïa ki briew ka don ka por ha ka jingim jong phi, phi tip ba ki don ki briew kiba, they're against you. Hynrei phi pyndem ïa lade to reach out to them so that they will repent and change their heart. Amen. U Jisu ruh u shakri namar ngam dei tang ba nga pyrkhat ïa kito ki 11 ngut. He was reaching out for this one person, black sheep in the group. Amen. Amen. But he did it with a heart of humility. Amen. Bun kiei kiei na kane ka jingkhawai U Trai. Hynrei nga ïohi kane kawei mynta mynstep ba Jesus, he humbled himself to serve everyone so that he can reach out to somebody who's what? Ba la ka jingim jong u la astray. Amen. Ka la bakla ka lynti jong ka jingim jong u Judas Iscariot. Hallelujah. Amen. Ngin leit sha banyngkong Petros sngewbha. 1 Peter chapter 5 verse 5. Banyngkong Petros lynnong ba 5 dkhot ba 5. Ka dohnud kaba sngewrit, phi tip ne em khun baieit jong U Trai, une u bnai November. Ngi dang sdang katto katne ki sngi ban pynkut ïa une u snem 2023. Ngi la jan pyndep ïa une u snem. Phi tip ne em nga haba nga kren ïa ka khubor jong ka jingsngewrit nga ong ïa phi ba ngam kren tang ïa phi ïa ka step. Nga kren ïa la ka jong ka jingim ruh. Ba kane ka dohnud ka jingsngewrit, kane ka dohnud kaba ngi ngan ka man ïaid da kane ka jait dohnud ha khmat jong U Blei. Bad hapdeng ka kam ka jong U Blei. Amen. Hallelujah. And 1 Peter 5:5 says this, ngin ïa pule lang sngewbha. Ong to phin ïa kup ïa ka jingsngewrit. Ong ka long phi ong to phin ïa kup ïa ka jingsngewrit. Ong biang. Ong put on humility. Say that again. Say put on humility. Ong to phin ïa kup ïa ka jingsngewrit. Hap ban kup ïa ka jingsngewrit. Balei? Haba ka jinglong jong ka dohnud phi hap ban kup ha ka jingim jong phi. Amen. Hallelujah. To. To ïa kine ki leit sha Kolosai 3:12 sngewbha. Kolosai 3:12. Ngan ai ïa phi kine ki san tylli ki jingkyrkhu jong ka jingsngewrit. Nga tip ki don bun palat ïa kine, kine ki san tylli ki don ki jingkyrkhu ïa phi. Kolosai ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 12. Ngin ïa pule lang. Colossians chapter 3 verses 12. We're still talking about humility. Put on humility, the Bible says. Namar kata kum kiba la jied, kiba khuid bad ba ïeit jong U Blei, to phin ïa kup ïa ka dohnud ka jingsngewsynei, ka jingsbun, ong baroh ong ka jingsngewrit. Amen. When you think about humility, it's not somebody having a soft voice. Ha? Amen. Amen. Iba sngewrit ngi ong itu iba jem ba i sur. Ndei. Amen. Humility got nothing to do with the tone of your voice. You can have a loud tone and still be humble. Amen. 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 Hallelujah. Humility is the condition of your heart. Amen. Is the attitude of your heart. Amen. Kane ka jinglong jong ka dohnud jong phi. Ngi ba ring ong, ani ba sur, ani phi la wan. Itai ni sngewrit na ka jingmut jong ngi, Khasi ni kata. Ani iti ban ïaid diam kumne kumne ïaid, ani ba sngewrit shisha itu te. Shai phi tip. Ïa ka dohnud phi lah ban ïohi. Ïa dei ba sarong eh pa. To kata ka dei ngam dei ban bishar, nga shu ong ïa phi mo. Amen. Ka jingmut jong nga long wat nym ïohi tang ïa ka dur kaba shabar. Amen. Namar ha kawei na kaba phin ïohi ïa ka jingsngewrit ka dei beit ha ka jingleh, sngap bha. U Jisu u pyni ka jingsngewrit u leh kumno, u wan na pdeng shi khyndew, pynrit kumno, u pynrit shuh shuh ïa lade. Haduh ka jingpynkohwoh ban leit kiew halor ka diengphna, kata ka dei ka jingpynrit. Khlem len shuh, la len shuh ïa lade. He denied himself. Humility is denying yourself. Amen. Amen. Jesus denied himself and he went to the cross. Because the greatest enemy of your life is self-centeredness. Self-centeredness is the greatest enemy of your life. Ka jinglong ma lade, ka dei nongshun ba khraw tam ïa ka jingim jong phi. Hallelujah. Amen. To. Ngin leit sngewbha. Kaba nyngkong, Jacob 4:6. Benefits of humility, sngap bha. Ïa uba sngewrit kaba nyngkong, u ai ka jingaiei. Hallelujah. Jacob ka lynnong ba 4, James chapter 4 and verse 6. Hynrei u ai ïa ka jingaiei ba kham bun, u ong. Amen. Mano ba jingaiei ba kham bun? Ym dei khyndiat, ba kham bun. Amen. I need more grace. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. What about you? Do you need more grace? Yes. Yes. The way to access grace is so many ways. Through faith you access grace. Da ka jingngeit, then phi ïoh pdiang ïa ka jingaiei ka la pynkhreh lypa ïa phi. You also access grace through humility. Amen. Amen. Te haba ngi kren ïa ka jingngeit, sngap bha ïa kane kawei. Ngi barabor haba ngi kren jingngeit, haba ngi kren shaphang u briew ba im da ka jingngeit, dei kawei na ka jinglong kaba phim dei ban klet, kaba kynthup ha ka jingim jong ka jingngeit, ka dei ka jingsngewrit, ngan ong ïa phi. In a life of faith, one of the character that's evident in a person's life is a spirit of humility. Amen. That will go hand in hand with the spirit of faith. Amen. Amen. Phi ïa jingngeit, ka mut phi dei u briew uba sngewrit namar phi ngeit phi shaniah ha U Blei. Amen. Amen. Very simple. Hallelujah. Kata ka dei ka jingsngewrit, sngap bha, ngan pule ïa kane. Hynrei u ai ïa ka jingaiei ba kham bun, naba kumta la ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, hynrei ïa kiba sngewrit u ai ka jingaiei. Amen. He gives grace to the humble. Glory to God. And I need more grace in my life. Amen. Bad ka jingaiei ka don shibun bha ka jingbatai jong ka, kawei na ka jingmut jong ka ktien jingaiei ka dei ba divine ability to work in your life. Amen. Ka dei ka jingpynlah ka jong U Blei kaba phim lah hi da lade. Amen. It's God's favor upon your life. Ka dei ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Bad U Blei u shem sngewbha ïa ka jingim jong phi, ki briew kim lah ban leh ei ei kata. Amen. Men can give you one opportunity. When the favor of God runs over your life, I tell you, you'll have many opportunities in your life. Amen. Hallelujah. That's what the grace of God will do. But to access that grace, it's by the spirit of humility. Amen. Hallelujah. Ong paralok ïa phi. Ong uba sngewrit un ïoh ka jingaiei kaba kham bun. Hallelujah. Amen. Bad ha kine ki sngi ba khatduh, ngan ong ïa phi, kawei na kaban ïaleh ïa ka jingim jong phi, ka dei kane ka dohnud kaba ngi hap ban inculcate ha ka jingim. Namar ha ka pyrthei, ko ki khun baieit jong U Trai, ngi im ha ki sngi ba khatduh ha ka pyrthei, kane ka jinglong ban ong ban sngewrit, ngan ong ïa phi, ka la jah. Kan ym don hi ruh ha ka pyrthei, ka hap don ha ka balang. Amen. Wat mut ba phin ïa wad ïa ka jingsngewrit ha ka pyrthei, ha ki briew ki bym don Blei, ngan ong ïa phi. This true humility will only be seen, will only be experienced through the life of a true believer. Amen. Namar kata ka jingsngewrit ka kha na kaba phi sngewthuh ïa ka jingaiei jong U Blei. Amen. That humility is birthed by understanding God's grace in your life. Baroh kaba phi long ka dei ka jingaiei jong U Blei. Baroh kaba phi don ka dei ka jingaiei jong U Blei. Ka jingpynsleh, ka talent, ka gifts that you have, everything comes by the grace of God. Amen. There's nothing to boast in your life. Amen. Te ka daw ka dei tang ka dohnud kaba sngewrit kaba lah ban shemphang ïa kata. Ba long ki baroh kaba nga don, ki baroh kaba nga long pleng ka dei ka jingaiei jong U Blei. That's why Paul said, "I am what I am by the grace of God, and His grace towards me was not in vain." Nga long uba long da ka jingaiei jong U Blei. Hallelujah. Bad ka jingaiei jong U Blei ka tharai long lei lei ka jingim jong nga. Kaba mut, lada ka jingaiei jong U Blei ka trei donbor ha ka jingim jong u Apostle Paul, just imagine how humble he lived. Amen. Ngi sngewtynnat bha. Oh, Apostle Paul leh kumta. Oh, Apostle Paul leh pyndonkam kumta. U poi shata. U leh ïa kiei ba khraw. Bad kane kaba rieh, ko khun baieit jong U Trai, ka jingsngewrit. Amen. It's humility, glory to God. Amen. Ngi phai ba Nyngkong Petros 5:6. 1 Peter 5:6, ngam ha. Kaba ar. Ïa kiba sngewrit U Blei un kyntiew. Ïa kiba sngewrit U Blei un kyntiew. Hallelujah. If you're looking for promotion, ha ka pyrthei ka dei ka ong no? Ka ong ba ka pyrthei ka dei by hook or by crook, huh? That's how the world works. By hook or by crook, you know, get it? Or maybe I'll do something. Try na, I'll pull somebody down and then maybe I'll go up. Ka pyrthei ka long ta. Ngan tan noh iwei iwei ba nang te na poh ba la kiew, shapoh khnang ngan ïoh ïa ngan kiew sha shalor. That's how the world works. But in the kingdom of God, it's different. Te ka long ha ka hima jong U Blei, there's no shortcut. Ym ju don lynti Khasi, no? Lynti Khasi, no? Shortcut. Amen. There's no shortcut in the kingdom of God. Hallelujah. Yes. Amen. There's a long, long way to go, my dear friends. Sngap bha. Nangta u ong no? Sngap bha kine pule lut. U ong to phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti bakhraw bor ka jong U Blei, ba un ïoh pynkhraw ïa phi lane kyntiew ïa phi ha ka ïa ba bit. Amen. When God promotes you, He'll do it in the right time. Amen. He's never late. And when He does it, it looks so beautiful on your life. Amen. Phi kynmaw ïa ka jingim jong Joseph, em? 17 years he had a dream. Woo! That all my brothers, ki kmie ki kpa, oh, kin dem. Ki song jong ki, ki dem ha nga. Hynrei u hap ïaid lynti bun ki ha ka jingim. He was thrown in a pit. How many? P, P, P. In the life of Joseph. From the pit to the prison, and then to becoming a prince in his life. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. All of that happened, my dear beloved, because of his heart of humility. Ka dohnud ka jingsngewrit. Amen. Na ka thliew sha ka ïing byndi, na ïing byndi sha ka khet syndon, glory to God. Amen. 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 U hap ban ïaid lynti kita kiei kiei baroh, hynrei ka dei ka jingsngewrit kaba pynkha ïa ka jingkyntiew ha ka jingim. Balei U Jisu la kyntiew? Why is the name of Jesus exalted above every name? We sang that. That we ngi rwai. Ka Bible ka ong Philippians lynnong ba 2 ne, why? Because he humbled himself. God has highly exalted the name of Jesus. Amen. Amen. Ong paralok phi, on the way up in the kingdom The way up in the kingdom is the way down. is the way down. Amen. The way up to the kingdom is not by pushing somebody and getting all your way, manipulate people and go up. No, no, no. No, no, no. You don't manipulate anybody to. God will bring you back to the same position. Yes. Amen. Hallelujah. Ka dei beit kawei ka dohnud ka jingsngewrit. Kaba lai, third one. Stay with me, we're about to finish. U Blei un pynkhie im pat ïa ka mynsiem kaba sngewrit. Phi tip ne em, lada phi sngewtlot, phi sngewswai ha ka jingim. If you feel like you're about to backslide, or somehow you are just off from the things of God in your life, this is one heart attitude that will revive you again. Amen. Lehse ym ka skim da mano mano ruh ba dang don ha kata ka stage, ngan shu pule ïa ki dkhot. Pastor, ngam phai dien. Hynrei phi tip ne em, nga lap ïa la ka jong ka jingim. I have backslidden many times from the Lord. Multiple times. Ym lah shuh ban ïoh ruh. Te mynta kawei pat. Kane ka dohnud kaba nga ong Trai, nga sngewthuh ïa kata kaba nga bakla ha ka jingim. I understood that I missed God somewhere. I humbled myself. God revived me again. Amen. Amen. Namar kata ka dei ka ktien jong U Blei. God will, what he said in his word, that's exactly what he'll do. Ka Isaiah ka lynnong ba 57, ka dkhot kaba 15. 57:15. Ka dei ka dkhot kaba ngi baroh. Isaiah 57 and verses 15. Naba kumne ong uta uba ha khlieh bad ha jrong tam, uba shong dap ïa ka bymjukut, uba ka kyrteng jong u uba khuid. Nga shong ha ka jaka kaba ha jrong bad kaba khuid, Bad kata ka mynsiem ruh kaba sngewsih, sngap ha, bad ba sngewrit, ban pynim ruh ïa ka mynsiem jong uba sngewrit, ban pynim ruh ïa ka dohnud jong kiba sngewsih. Amen. Amen. Kane ka contrite heart is a heart of repentance. Amen. Kane ka jingsngewsih ïa U Blei, kane ka jingsngewsih sha pap. So, em, ani, ka nongpop ka dang li, ne kata. Kane ka contrite heart that you understand. Amen. That you need, kane ka jingpynriewblei, kane ka jingpynsngewsih riewblei. Kaba phi ong, Trai, nga la miss ïa ka mon jong me. Lord, I miss your will in my life. Amen. Trai, nga kwah ban pynbeit ïa lade. Hallelujah. Bad ka Bible ka ong no, I want you to notice this. Ong baroh. Ong ïa ka mynsiem ba sngewrit ban pynim. Hallelujah. God will revive a spirit of humility. Amen. Bad kane ka sngi nga kwah phin duwai kane ka jingduwai la ka jong ka jingim. Bad bniah la ka jong ka jingim. Bad Trai, phi don em? Martin Luther u ong ba, until you don't call yourself nothing, then God cannot make you something out of your nothing. Amen. Amen. Better say, "I am nothing." Wat ong, "I am somebody." Kane ong somebody, "I am someone, somebody." Kane ong tale, nga ne te, "I am somebody." Mo? Ngi ju ong teng teng mo, ha ka jingbitar ki briew kim nang ban burom ïa phi. "I am somebody, ya. What happened? You don't know how to, mo? I am someone, somebody na." Hynrei ka ong ïa phi kata ka jinglong briew jong ngi. Hynrei U Blei u ong, when you are nothing, that time God will use your being nothing to becoming something in the kingdom of God. Amen. Hallelujah. Amen. To. Ngin peit sngewbha ba 2 Chronicle 34:27. 2 Chronicles 34:27. 2 Chronicles 34:27. After this last one more scripture and we'll end, no? Ba 2 Chronicle 34:27. Kane dei ka dkhot Bible kaba sngewtynnat palat ha kaba dei bad u syiem Josiah, sngewbha. Hato phi la ïohsngew shaphang u syiem Josiah? Syiem Josiah, ngi sngewthuh palat, sngewbha. Kata kaba 8 snem la u la long syiem. Ka shim por ïa u kumba 8 snem ban pynkhuid lut ïa ki jingmane blei thaw baroh ha Jerusalem bad Judah. 8 years to cleanse all the idol worship. This man was serious about cleansing, huh? Talking about cleansing. 8 years, sngewbha, 8 snem. Ha kata kaba 8 snem u la long syiem, ter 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 mynta, naduh ka snem kaba 12 haduh kaba 18, 6 snem u shim ban pynkhuid ïa ki blei thaw baroh ki khun Israel. Hynrei sngap bha, U Blei u ong kumne shaphang une u briew jong U Blei, lyngba ka prophet jong U Blei, sngap bha. Ka Huldah ka nongïathuhlypa ka ong kumne, sngap bha. Ka dkhot kaba 2 Chronicles 34:27. Ngan pule na ka dkhot kaba 26, sngap bha. Hynrei ha u syiem Judah uba la phah ïa phi ban kylli na U Trai, sngap bha, ka ïing ka khun, ki khun Israel ki la mane blei thaw, kim leh ban, kim suidñiew shuh ïa kaei ba dei jong U Blei, ki la don ka jingphai dien kaba khraw. U Josiah kum u syiem u wan u la pynbeit ïa kiei kiei, bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba uwei na ki rangbah lyngdoh u lap ïa ka hukum ka jong U Blei na ka temple, u wanrah sha u syiem u Josiah. Bad u syiem Josiah u la sngewsih, u la sngew, u la kad ïa ka jaiñkup jong u, u la phai sha U Blei, u ong, Trai, ngi pan map na me ba ngi khlem burom ban leh ïa kaei ba ka hukum jong me ka ong. U la kylla kaba mut une u syiem. Bad ha por ba u kylla ba mut, sngap bha, u syiem u phah ïa kine ki nongtrei jong u ban leit sha ka Huldah ka nongïathuhlypa. Bad kane ka nongïathuhlypa ka la kren bun tylli kiei kiei, sngap bha. Ka la kren bun kiei kiei ïa ka jaitbynriew Israel, ka kren ïa kaei kaei kaba dei bad u syiem Josiah. Ngan pyni tang kaei kaba ma ka ka kren shaphang u syiem Josiah. What this prophet of God, Huldah, spoke something concerning King Josiah and also concerning the children of Israel, sngap bha. U ong kumne. Kumne phin ong, kumne u ong U Trai, U Blei ki Israel, shaphang kita ki ktien kiba me la ïohsngew. Namar ka dohnud jong me ka long kaba jem. Bad me la pynrit ïa lade ha khmat U Blei, haba me la ïohsngew ïa ki ktien jong u pyrshah ïa kane ka jaka, bad pyrshah ïa ki nongshong jong ka, bad me la pynrit ïa lade, ong baroh, ong pynrit ïa lade. God will never humble you, you need to humble yourself. I say that again. U Blei un ym pynrit ïa phi, phi Phi hap ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Amen. Amen. Say to neighbor, say, "You have to humble yourself." Amen. Ong ne ong ïa lade, ong nga hap ban pynrit da lade ïa lade. Amen. God will not humble you, my dear. That's why it's a decision making. You have to humble yourself. Amen. Ma phi phi hap ban pynrit ïa lade. U la pynrit ïa lade ha khmat jong nga, ba ong no, bad me la kad ïa la ki jaiñ, bad me la ïam ha khmat jong nga, nga ruh nga la ïohsngew ïa me, ong U Trai. Sngap ba kaei kaba bud ka jingkyrkhu, sngap ba. What happened? This is a benefit. Lada phi, ka jingsngewrit kan pynlait im ïa phi, bad kan sumar ïa phi. Amen. Humility will preserve you and deliver you. Ngan pule ïa kine ki dkhot, sngap ba. Ha khmih ngan ïalum ïa me sha ki kpa jong me, bad un ïalum ïa me sha ka jingtep jong me ha kaba suk. Lymne ki khmat jong me kin ym ïohi ïa kata kaba sniew baroh kaba ngan wanlam halor kane ka jaka, bad halor ki nongshong jong ka, te ki la wanlam, te ki la wanlam ktien pat sha u syiem. Amen. He saw only good because he humbled himself. Hynrei ka kham jia pat ïa ki khun Israel. They saw all the destruction. Amen. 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 Ong kumno U Trai leh shiliang khmat mo ïa u syiem u pyllait. Hynrei ki khun Israel baroh ki ïohi ki jingjot, they saw what happened. Ka dohnud kaba sngewrit. Amen. Amen. Ka mynsiem kaba sngewrit. Ban ong ïa phi ba kane ka dei ka jait dohnud ba U Blei u kyrkhu. Ka dkhot kaba saw, ki dkhot. Proverb 22 dkhot ba 4. Proverbs chapter 22 verse 4. Kane dei ka dkhot baroh kaba ngi la ju ïohsngew barabor, ïa phi. Ba ngi, ba kane kawei na ki dkhot ruh kaba nga kwah ïa phi phin ïohi da ka khmat kaba thymmai ba pleng ka don ka nong kaba khraw. Bad im ka jingim kaba jingsngewrit. Amen. Ka Baibl ka ong no, ka nong ka jingsngewrit bad ka jingsheptieng ïa U Trai. Amen. Bad ha ka sngi ngi ïohsngew ïa kata ha ka por jong ka jingmane. Amen. I believe everything that we are teaching and flowing, the Spirit of God is helping us. He is pointing something to us. Amen. Phi lap ne kane kawei. Lada jong phi barabor kane, lada phi wan jingïaseng, wan ym wan kumto. Shu leit shu shong shu sngap leit noh, ym dei kumta. Whenever you come, you contribute something to the service. You bring your prayer. You bring your thanksgiving. Phi wanrah ka jingsngewrit, ka jingsngewnguh, phi wanrah. Dei ne ym dei, sngap bha. But U Blei mynta sngi, I felt like he's putting his finger upon this. Ka jingsheptieng ïa U Blei, ka jingriewblei, ka dei ka dohnud jong ngi sha U Blei. He's looking at our hearts. I felt that that's what God has been pointing by the Spirit of God this morning. Amen. Amen. There could be many important things, but this is something that the Spirit of God, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ong, kane khun kane, ka dohnud kaba shapoh, kane kaba nga kwah. Amen. Bad ngan ong ïa phi ba phin im ha kine ki sngi ba khatduh, lada phim don kane ka jinglong, lada ngim develop ïa kane ka jinglong jong ka jingsngewrit, ngan ong ïa phi, u Soitan un ïoh lad ïa ka jingim jong phi. The devil will get a hold of your life. Amen. It was pride that Lucifer fell from there down. Ka dei ka jingsarong. Amen. Anyway, listen, ka nong ka jingsngewrit bad ka jingsheptieng ïa U Trai long ka spah bad ka burom bad ka jingim. Amen. Hallelujah. Amen. Ka dei ka spah hangne kam kren tang ïa ka spah kaba kynja mynsiem, ka kren ïa ka spah ïa ka jingïoh jingem baroh na dong sha dong. Amen. Hallelujah. Ka spah, ka burom, ka nam, ka dei kiei kiei baroh kaba ngi kwah ha ka jingim, dei ne ym dei? Oh, nga kwah nam, nga kwah burom, ngi ki briew mynta ngi wan burom palat kat shaba ngi leit ha ka jingim jong ngi. Ha ka hima ka jong U Blei ban ïoh burom ka dei ka lynti jong ka jingsngewrit. Amen. Amen. Ngan ong ïa phi kane kawei. Nga khlem shakri ïa U Blei, ngi ba don kum ki nongïalam, haba ngi jied ïa kane ka lynti ba ngin shakri ïa ka kam ka jong U Blei, ki mynsiem ba kordor, ngi khlem jied ïa kane ba ngin ïoh nam, ïoh burom, ngan ong ïa phi. We did not choose that. Hallelujah. If the Lord brings us name, our name is going all over. Praise God for that, but that's not our motive. Amen. We did not serve God to get name, glory everywhere. Amen. Amen. Kane kawei. We want to maintain this heart. Why? Nga kwah ong ïa phi kane kawei. I want to finish well. Amen. What about you? Yes. Amen. Nga kwah ban pyndep ïa ka thong jong nga da ka bor ka jong U Blei. And one of that key is humility. Amen. Amen. Ngan pyni ïa phi ka dohnud ka jong u Apostle Paul before he said goodbye. Before he went to Rome, before he went to Rome, he said goodbye to all the believers. Mo, in Miletus, I'll see you in Petroma, Acts chapter 20. Kam ki Apostol lyngba 20 dkhot ba 19. I'll end up with the scripture and we'll pray together. Thank you for your time. Kam ki Apostol 20, nga pule kane ka dkhot na sngi ne nga sngewbha nga ong Trai. Nga pule nga sngewbha kane ka jait dohnud pleng, kane ka jingim kaba la ka long kiba ïalam kiba khot ha ka kam jong U Blei. La ka long kiba ngeit ki ruh ban pule, ki ruh ban sngewthuh ïa kane. U Apostol Paul u ong kumne, sngap bha. Ngan pule ïa ka dkhot kaba 17, chapter 20, verse 17 to 20. I'm gonna read for two verses 20. Te ha Miletus haba u la phah sha ki Ephesus, u la khot ha ki ki tymmen basan jong kata ka balang. Te ynda ki la wan plah poi ïa u, u la ong ha ki, phi hi phi tip naduh ka sngi kaba nyngkong ba nga la wan sha Asia, kumno nga la leh ïa lade hapdeng jong phi baroh shi katta, ba nga la shakri U Trai da ka jingsngewrit baroh. Hey, this is what? His confession again. Amen. Can you say this about yourself? Sngap bha. U Jisu u ong nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud. Amen. U Paul ruh u ong mynta ïa kine kiba ngeit baroh. Sngap bha, u ong kumno? U ong nga la shakri U Trai da ka jingsngewrit baroh. Amen. Amen. I want to be in that place to say like this. Amen. Before I go home to be with the Lord, I want to be in that place to say these words. Amen. And then he says, bad ha ki jingjaw mat, bad ki jingtynjuh, bad kiba la jalong ha nga da ki jingthap jong ki Jiw. Kumno ba ngam shym la pep ban ïathuh ha phi kiei kiei baroh kiba pynmyntoi, bad ban hikai ïa phi ha kaba paw, bad ha ki ïing ki ïing, da kaba phla ha ki Jiw bad ki Grik. Dei ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ka jingngeit ha U Jisu Khrist ba U Trai jong ngi. Mynta ha khmih nga la leit noh, nga ngan leit noh ba la khum ha ka mynsiem sha Jerusalem. Ngam da tip ïa kiei kiei ruh kiban jia ïa nga hangta. Hynrei tang ba U Mynsiem Bakhuid u phla shai ha nga, ba ha kawei pa kawei ka shnong u da ong ba ki jingkhum bad ki jingshitom ki ap ïa nga. Dkhot kaba 27, namar ngam shym la pep ban ïathuh ha phi ïa ka mon jong U Blei baroh. Amen. Ong baroh, ong nga da shakri U Trai da ka jingsngewrit baroh. I serve God with all humility. Oh, glory to God. Amen. The same word humility, hynne. Ka bun ba ki dkhot ong ïa phi, it comes from the Greek word tapeinos, tapeino. Again, it's humility of mind. Phi kynmaw ne em ïa u Syiem Saul? Hadien ba u khlem kohnguh ïa U Blei, sa man ïa duwai. Bad u prophet Samuel u ong ïa u Syiem Saul ha kaba 2 Samuel ka lynnong ba 16, dkhot ba 14. 2 Samuel 16:14. And the prophet Samuel spoke to Saul, King Saul, and said, "When you were little in your own eyes, did not the Lord make you the head of the tribe of Benjamin?" Ha ka por kaba me long uba sngewrit ha ka khmat la jong hi, U Blei u la pynlong ïa me u leader, u nongïalam jong ka jait jong me baroh kawei. Can you see? Can you see this? In your own eyes means, what do you see about yourself is very important. Amen. Hi lade kum